Kubor nakaslem jong unongsan hima. Jelam jong Chief Minister Bodon Burom jongi menta ka janmit. Badadin benglayo ya report na kaliang jong ka health department, na kaliang jong DHS, na kaliang jong ki department baper. Badadin bakilalik pek ya ki katu kan itali ki building jong ka sorkar. Kabakentup ya ka ITI kampus hante hapo renja ka BTC building jong ka education hangne hapo malki bat ka weipat ka directorate jong ka commerce and industries hapo Nongrim Hills hakaba ladangi penkela syaka corona care center yakini ki likely ki jaka ngin yo additional ya ki jakatia jong kinongpang la kumnu om duna ya ka sispa san thau jing thia bat ka sarkar menta ka janmit kala ai ya ka order syaka health department rengkat syaka district administration ba kin sedang no ya kini ki lightly ki jaka bat penkela syaka corona care center kloi kat bala na kabenta ka presyo ka bajur ha ka jingwan jong kin nongpang ki bayo yaw nu covid man kaski ka banangkiu na kapor sa kapor kata kade ka we ka benta ka ngisim ya karai menta ka janmit ha ka review meeting ngia kren ya kajing kajisitom jong kin nongpang ha kajing yo ya unu jingpang COVID-19 kiba hap ban sya sumar haki hospital ki private hospital ki baper nilaya yo ru ya kajing ut kiba bun na ki pajba kamtam na kayeng kasem kitu kin nongpang ya kajing rem kajaka sumar nakaliang jong ka sarkar kala IT ka health department bakin walk out lani bakin pa sa government ya ka proposal kumno banle khnang bang le se nakaliang ka sarkar nila ya ka ban pek kumno bangin don benta ha ka ban weng ya ka ni jing ka baki duk kisuk ki bapli ki rangli ki juki ki ya kendu man ka sngi hakani ka case jong kani ka COVID-19 te nila IT ka health department bat nila IT ru ban nila ong yaki baki debat pendep ya kani ka kam hapo sau pho pra kanta khnang ba ka sarkar kan yo ban sim ya karai ka bakhandu kani ka bentuk ya kitu kilong ying kilong sen gibla du no hakani ka second wave jong unu COVID-19 ya kiba e bathoi lani yaki kme ki kpa ki jongki ka ka bangila banle na kaliang jong ka sarkar ti hapo ka sau pho pra kanta ngan sa pentip ya phi hadin ba ka sarkar ka sim ya karai ti na kaliang jong ka sarkar ni ya don rengkat bat ki yeng ki sem kitu ki ba mat ya ka jing ngosi ki ba mat ya ka jing thang ha ka man sim ka jongki iwei pe wei bat na kaliang jong ka sarkar ngi ya ai men sim lang ngi don bentalang batki ha kajing kitbok kiruyang bakinya yo ya kamet kabasat kabaklan ya ki khon gikti ya ki bhayeng kabasen baro menta ke janmit ha ka review meeting simru ya karai ha ka day bat ka proposal ka bawarna na kaliang jom ka agriculture department kata kalong na kaliang juga agriculture department kila dep one inspection kila dep identify yaki katu kanitli ki jaka ban pelong kum ka wholesale batru ka retail market kat kum ke jing penbet jong ka agriculture department ban na kaliang jong sarkar ngila approve laning la pediang ya kani ka proposal kabanengkong
ngiong ka Sunmer Farmers Market, kabaar ka Newmer Farmers Market, hapo Dingpon, kawaipat ka Mau Kasyang Football Field, kawaipat ka Kaliar Sun Khamti Parking Lot, kawaipat hapo Siliang Halau Mei, kawaipat Hamaureng Keneng, Soreng Kham, Bat Smith, nangta sa kawaipat hapo Marbisu Lawai, Bat Kabakadu hapo Laikon. Kini kidei ki wholesale bat ki retail vegetables market ki ba nakaliang jongka agriculture kala propose bat menta ka janmit nakaliang ka sarkar nila ay karay bakin yaj no sakmat khnang ba ki aka baro kin yaj be yaranti nakamenta jong kin nongrep bat kumju ru nakamenta jongi ki ba don kam ya ki jhur ki jhep kat kum ke jing don kam kabaman kasngi rai bahdi mengi ya ki jingkhia ki kam nakaliang jong ki deputy commissioner jongi hak wedei bat ke jing issue ya ki karpas ki ba ya dei bat ki marep ki mariam kabajia hapo East Castles bat syakiwe kiwe ru ki district te menta ka janmit ke government ka ong ba nang ni sepat hakabidei bat kakam agriculture la philong kaya de ya thit ka jingkit ya ki marep ki mariam ka agriculture department kan sapet kan sakmi ban issue ki pas da ka jingya tip bat ki jingir lang nadu ki district horticulture officer district agriculture officer but director joka agriculture rengkat bat kabor jong ka district administration khnang ban pensuk nakamta ki traders lani kitu ki dong khai ki biadei bat kamarep kamariang namar ngiyo i ba kamarep kamariang kamdei kabasuk bangin handle namang itip ba kini ki johur ki jhep ki badon da kapor bat entang kata kibala ban sdiu no wat la dingibu wat tang simedru nakadaw ban kier ya kajing sdiu bat ya kajing jenjar jokon nang rep ngilarai bangin IT haka agriculture department bakin pek kin kpi hakwedei bat kanika kam ban pensuk ya kinong rep kinong riang bat kinong khai jur kiba supply keleng bijaka pok kejela jongi bat kumju ru kiba supply syabar jong kejela ka jongi nong kendong ya kejing sumar na kementa jong une uknyang jing pangu COVID-19 kladon ka proposal na kaliang jong ka health department bangidai ban bu lakum no khatsan le ne artho jing thia hakawai pakawai ka CHC bat kawai pakawai ka PHCs hakeleng saudong jong kejela ka jongi ti yakani ka model ni shem nakaleng ka sarkar bakalong ka babyang ka babit kumtang ni IT biang haka health department bahkan work out ye detail berkoy namar pi lading ikren ni kata kamde ka basuk bangin sia raino namar ngikwa banda tip katnu ke jinglut lani katnu ngidon kamban pulut sibnai lani sisngi hakabedei bat kini ki centers ki bangin penmi na kabenta kajik sumar ya kani ki jingpang te kumtangi IT biang sapo ka health department bakin work out ye details baro bada po sapo perkenta kumbang pi kinsa wanra haga government haga ba ngin sim ya karai bat hadin nangta ngin saya pentip lang ba jong pi ki media baro ba pila ban pentip pajba nakam ta ka jing tip jong kinong song snong jong ka jela jong i baro ka wei ngi ap khendiat sengi namar ba kan ngi sa jing thu jong in sarkar ka ISBT mauyong kan kata nakam ta ka ribhoi ro kunjuk te ngidang ap khendiat namar ba kan don ke jing ya penbai
nakaliang jong ka agriculture department rengkat bat ka bosnong ka bortau ki nong yalam jong ka tei ka area barokoi I dia tia jong in kamla shu ban barai bahai kada jur dengan jing sistem apor bikin rumah hospital mancu ai tangan nuksa nada rumah hospital kirung direct po ICU tinggal ya keren begini di private hospital hi kemudian nada marsen rumah po ICU kan duna ya khatsan hajar sismi kemudian hakasni badingkong kemudian hakasni ba ar kan di khatsan hajar hakasni ba ar namar marsen rumah hakasni badingkong kemudian pihak leki investigation pihak kita dawai pihak kita shin ki hakasni ba ar pada ka duna no kita kata mengai kita ketiga average kemudian nilai keren batki nilai ya meru menden bangyalau meeting te kumbang sir mentan kemudian ya ke final call hi ya ke rai ke bakadu ke ba nila banyarap kan insya Allah hadir satu kanda dibedai bat COVID-19 mentagasi arsan tarik benaime arhajar arkuai ikes ki batmai mentagasi kilau handai spa san penyu ki bari cover new spa san pesan baro kelum langki aktif case kilau new hajar handai spa new fuai batna kini sau hajar aspa san khandai kidan hapo east castles si hajar laispa hadar hapo ribhoi bat ki bakhlat no mentakasi kilong khat khandai khat sau hapo east castles district ar hapo west Jaintia hills iwe hapo south Garo hills bat ar hapo east Jaintia hills kini kilong kijing tanda iwe bat COVID-19 bat ki bakhamnya in nang pha pade kam sibet